kendiat kamen sim jonga ka snode ban keren ban pet snow chiki pajba kiba sutnat ban pej ka video jonga ha gadban shor wakten te kamen sim jonga ka snow kwa ban pej na ka kodba pat ka badai ka tin ke jong bulai pat ka deiru ka kot ka ba don haka ya ki jing shisha bro bat ya ki bajia akan ik sla perthai te habang apai ya gini kisngi ki ya bementa ban krane e om sunang shu namar ba kelajur ka thok ka skor kelam ler bat om la shu ban yo jing shinia na kiba ngi perkhat ba ngi la ban yo jing shinia nre ngi mla ban yo te na kata kadau kamen sim jonga habang asyong perkhat ka kende ka ketik yanga bangan lei saka tin jong blai bat palese ka e ka bangalap ka bangasem hangne kan long ka jing mentoy ya sibun ki pajba ya sibun ki perlok ki besngap namar ba ke ki ba la tho hangne la dangila banle la dangila ban but kalong ka jing mentoy yang hi ba le ya ka bat ki basha skor ka te hangne ka don go gat khot naka kitab sam kala nongop sab khandai nagat khot ka ba nagat khot ka ba arpho tin ke bong kumne ubriu ubaha ka burom bat ubom semphang ulong kum kimrat kibaliap duno ubriu ubaha ka burom bat ubom semphang ulong kum kimrat kibaliap duno bat kani kintin hangne katho ya ubriu ubadon haga burom ubadon haga kardan ubolong kumunong sunsyar ubolong kumunong elam handrai habo umdon gejing semphang umnang ban yalam yaki pajba umnang ban pen i yak lenti ke badai umnang ban trai ban penmentoy yaki pajba yaki barit yaki beduk ya baro ki khun ki hajar ki jong u lada ule ya gono ule bi tang ban mentoy yelade tang ban mentoy ki bahing basam ta ki khot ubom semphang bat yeu ta ubriu onomdon buburom onomdon su buburom yu onomdon su ba khankor yu namar bale namar ki jingle chung u namar ba uru umnang ban burom umnang ban khankor yala ki khun ki hajar te haba la tho hangne ba chisin bom don ki jing semphang ulalong kum ki briu ulalong kum ki mrat ki ba layap no ki layap du no kabumut kan ainuk sa kumne mrat barabor haba
udon ya kejing sempang udon ya kata kejing sempang benang ben buram ya lau kenrat kidang yo ke buram hakapor bagidang im but what anda habalaya bru naki kenrat kidang yo ya ke buram handrai kabas mosi hang ne kalong ba tin jung play kong hang ne what hap deng bodang imru unom yo su ya kata ke buram warla da udon kata ke buram ru unom yo su ya ke buram ula longkum kita gimrat ke beli abdu no kapan i ba kajing don jungu kajing don jungu ka bor kalong le no ai kam don jing mentoy yesu namar lapan hap kerdan ye ubat kita gimrat ke beli abdu no kibom imsu te kane kalong kata ke khubor kaba barabor hi sisin ba pidei kita ki nong yalam sisin ba pidei kita ki ba don buram topen i yala kata ke jing sempang nang bagi bubun balang kin buram ye phi hato kum ki nong yalam phim snosi lada ya ke buram ya ke kerdan jung phi lapan ya hap bat kita kimrat ki beli abdu no namar wat kimraru ki try jung ki lada ki dei kita kimrat ki ba kum ki so abing kum ki so ki ba don ya kata jing sempang kum ken jamrat ki don ya jing sempang ki pen i ya jing yo jing sini ada ki try na ki kenrat jung ki kidangla ban yo ya ke buram mat hadin bagi layap ru te pisngau kumno lada kaktin jong blek la tho hadu kat ne kaba lada phimdon gajing sempang kaba mut philalong kum kita kimrat ki blayap no te tangkum ne hi kane gade ka kantin kane gade ka jingtho kaba hagajing punwan dur jonga hagajing suthu jonga katho ya ki nong yalam lada pide ki nong yalam ayu ayuru kane ka kantin katho ye phi ba phin kalak ba mut ba phin om longshu kum kita ki nong yalam ki bom don ya kajing sempang te hagane video min penkut no si kenduk pat bat phi pajba hagawi video but saya komen saya share hagane video khnang ba nganang la bandang ya pen i ya kajing sisya ka bodan hagaktin jong blai mar hagane ki ski bementa kaban penkala bemut ya ki riu donut ya ki riu bispa ya ki riu rahaspa ya ki bumburom ya ki rit kiria de tangganehi ka tin gejong blai mar ha ka tin jong blai kala donut kejing sisa bat kanehi kaban sakta ya kejing long gejong ki bat haba phi ki bapai ki bi sngo ya kane phi pen sngo kliang phi pen sepriang kalong sisa kejing mentoy ya ki pajba ya ki khun ki hajar ba kinyo no nang nei sakmat ya ki nong yalam ki badon kejing sempang te kublai sibun perlok bi si kenduk pat bat phi hagoi video